naga jingkla no jong Dr. Donwa Dedwelson lapang hagajan mia jong kakar artrek unai luar arja arpusan hagasingi gababuat kata kakar lai trek unai luar arja arpusan nakaliang kinong mikmat kibana kiseng san hima baper kila poi hakayeng sa uni urang ba kabran halashumia pen pau gujing ngolem chikayeng kesem jong hagajing kren maka Dr. Mazel Amprin Lingdo kala pen pau gujing ngo kthang halo gajing klat no Dr. Didi lapang nakaba ong ba kalong gajing do nong kabakraw na lor kata kalau ongru badai Dr. Didi lapang ubabuai ke jela Meghalaya haka limpung ya kana halor ke kam politics haka ri berok away kadi kesengi kaba ni baro kum kiba itu ye Dr. lapang nisno kata kacing thli nisno kata kacing du no bakrau na marba iba lapang ide uway na kinong yalam ibala im nakaway kapateng siya kaway kapateng petang hayeng jungi ilay trilang biba pita ipa jonga ilay trilang si ba archi ibben jonga menta iya trilang sabat nga all these years ti ide uta uway urang ba uba kasan perthai ka jupai kman iba lapang ilong uta uba lamprang hakitaki jing ya jong kasan perthai nakaway kal siya kaway kal piyo iba ilalong ta uway uba nakamatam uba peni sakano ka parti ke banwan kata kadai ke banga shimet ni ngayo iya iban ni jo perkhat ba ini balapang inum lek nakane ka perthai Nrei kumba piyo i menen ke jangit yo yakni ka kubor ka bakathang ba indon shu kandai pusan snem kandai punyo snem sampai indam te iba lapang ide uta uway unong yalam uba bo ya ke jelam Meghalaya ha katay ka lumpung ya kana ya ka politics ha ka ribur uway di way ni kita iba engineer ya ka coalition politics iba lapang ila lamprang ya karin dia berway pat iset ya kata ka pattern ka ba bun ki bamla banong ngalong mga umaperkhat ni kong ya kani ka sai pertai iba lapang idon ha kapor ba kadangwan kataka technology boom bala tray rengkat padu Rajiv Gandhi ji bamkwai dwaro play idei mai ibadon ha kata ka ira jong UPCN kataro kadai ka way ka ba ngiyo kata ka development ha ka rukom parialang ya ka news ti iba lapang ila dei way na kita iba ong ba kisurong ha ka jela Meghalaya kidei banya chaprang kata ka teknologi ka bawan lam ya ka jingshna stat jong kisurong iba lapang ide uway na kita ibala perkhat perdan ka jingjeliu jong ka jingjeliu jong perkhat perdan jong ka pen lagi beti i perkhat kata ka privatization of education kini kita ki mati ki ba iba lapang ila lamprang but ila set yang kata ka pattern jong ka jingyat syaprang jong ka sain perthai ha ka ni ka jela ka jongi ban ni burom yo ni romba ubala senyang shipon ki ban dei kum unike uba ni baro ni sngow ban ka kata ba dimba la kalon te nga ai ka jing sulem ka ba kerpang yaki bahiyeng ki bahasem ki bayajan bat iba lapang ban idam kam ban ai kublei ya kali longyeng kepala sei madan kum uni unong yalam mbon ki longyeng ki ba ngiyo ki bala man sei yu tau unong yalam bala man survive life generation na do 1973 la long menteri ha kani ke jela ka jongi nang tu iya chakman pan ila long chief minister jongi kam tam le ka jat ka khong jongi ibu rom ye iba naman kamnya bapin lampu ya chief ministers ki bawan na ka community yungi ki bapau
hakari India berkawai hakatan lam ni berkawai but ngadas ngomo shisha ba iba lapang ila ayangi yakini kijing hikai kiban sa jengken mau shirta but nginduai kerpang nakamta kametsim jong iba lapang hakane kapor ba inyo ya kata kejingja that kabasuk but inyo ya kata kejingma jong kejing im kebam jukut hasenda jong play ngiduai nam taki ikon jong i nam taki kun ksiu jong i nam ta ikong iba yala deru indon hakamet kabakot kabakia andre ilu ilakot sekerta kandai bausnam bat kani kajing du no jong ni urat ba hakayen ke jong kile si kan kata shibon yaki haba yangi ki baju itu ilu ka kata toilele ki bayi basem ban kejela ka jong ni menta ka don hakata ka 3 days state morning ka bamut ba ngi burom ngi kamenta ngi burom ya ka menor jong ka juk jong i ban ka kermen ba hakasni ning kong hakasni ka bangin ai i ya kata ka funeral ka state funeral ka belum deserving ki pat ba ki mi ban burom ya kumuni burom ba ubalama shibon ki e ndrei ubala yang scam halor ki nongrim ki jong i ban ai bu blay un ai i ke jinjat hat ke bang cukup iba lapang ila hikai dala ka jinglong ngajong banlong ubriu bosngori iba lapang impen i ya kata ka jingsal kani kedai ke wei ke ba iba lapang ihikai ya ki pateng ki bobon ilong ubriu ubakloi ban hiar syukiru ban yo ya kata ka stable government pila yu i jingja arajar kendai arajar kat sau ter ken kita kisnem ngalong ko badon bok banglayo banganya dan tilang bat i watla karta jonga bacum i kami de ndre ibala pang ihikayanga balada pikwa banlong ki politicians lani ki nongya side politics kiba jeliu tengkat pihak sim yakirai kiba bat iju hikayanga hakata kajing ya nanti jonga ya kawai ba kabha banginang ban pensyai yaki issues da kerkom kababit kababiang ban ya kaba syutok bat pentami ya kinong song snong jong kejela kaniru kadi kawai kabang ayu i kabalong jan bah bat iba bat ihikayangi kinong yalam bangin long ki balong syai hakakren ba lapang ilong berubah syai hadu kata-kata bat tenghat ngayu i ba ka politics chung i ka kendum kendram de tang namar ba i yang scam halor kinong ren ngakan mau ilaya kren bat ilaya thir nadu kejuk i pang kata ka lenti rel ka rel ila kren sepang ka ILP ila kren lot sepang ki ki ba ngimla ban bundur kejat bendri jungi hadu menta kadang long kabadang don hapdeng kejingya tai kampat don kanu ke forward movement iba lapang yu i hak tu kisnem ba kata kejing duna jong ke boarding ke power iom baladang ngimya lembag ini kijingya try rengkat bat ki companies nari India kita ki PPP models kini kita iba lapang ila yu i lupai kita baro ban ngalong ka badon bok pasisha ngayo kijing hikai ki babon ngayo pan yu i pros bat ki cons ki bamday bat ki baday ban yakran te kajela kala do shisha ya way ure porthat uba rat ba bat ubala ban yu i jengai kataru kani ko way ka mga yu i haiba nre shisir ngampat julap ni iba ba inlong priu basarong imjuk long bang mga iba imjuk keren bunta ihikaya ni ban ong day mga day mangi la daya rai ni rai lang ni ba lang ya ka backlash jong kanu ka decision ka bangishin day ubriu obat ya ka kular bat ngakan mau ha to snem arajar pra kandai baka kendum kendram ha ka san pertai bat
omla bantau ya ke sarkar ka baklan ka baskem iba iwan sanga yong pidai ka long kumi ka bamarway pila ne pimla ban pantanda ya kane ka san perthai ka bam ipoi shunu shunu du yo yang pidai ka sen kongres hi na du yen ka sem ka tolong yen ka jongpi ka dei ka sen kongres bat ngila bakla bangi klam ai bi ka tiket ti ong yang pinle umnung ong kuba lada ngala shisha kum kata ka kanthai marwai hak assembly ban penjajai bat pentanda ya kane ka jingya kaja pedeng kita ki mamla banyo sarkar ka plan ka baskem wan sa kata ka president's rule ka bang nimpat yo mat menu dei tang ka daw jong ka jing mamla banya poi shakaway ka kanhon dakaway ka sur iba yo yang pinut mo ba pin resign but pinyale election biang ban wan lam ya kata ka stability hakane ka politics ka state jongi ngo ong iba lada pio iba hanga don kum kata ka leadership ti ong yang ka ngadon kamban le ti isenran yang sa Delhi ya lam yang sa Delhi ban ya kandu ka Madam Sonia but ai ba kata ka assurance ba what are the ten but ada long shisha ka songo ba hadin ka tungi sayo ya kata ka stable government dapat ni sala nya chikmat but he remove no ya kata ka president's rule ti iba ipen iba watla nga ha kitu kisnem na kana ha ndre ipen ya kata ka jingla jung iba in ya kana ba nga ban convince ya nga kataru ka di ka way ka ba iba ilong so mla ban mudur mudon kentin ruban describe ya kata ka character jui man of one voice man of one word but ngada burom shishay iba nadu katu hadu menta ngalong ka bala karku but ayo ya kata ka support ka blessing no blay but ngayay long kata ka nong yalam but kini kijing hikay ti pimlap pi ha kanu ka textbook don kot balaban ai pi kin kijing hikay ka de bet kata ka experience ka bangiyo but ngadas ngo shishay Habatin pej bahaki kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya